Kublai shibuni pi baro perlok banwan sya kene ka channel jongi kumta pelok kumba pitip baro ba ka sonam raguan si kalayo jamin pinsa sngau kendit banyo sngau yak kaba ohenmen jong ka sonam raguan si ugowin raguan si ulaong haden ba kalayo jamin pinam ngai setia ba u hanmen jong ka sonam raguan si hi ulaong ya kene ka kentin kumta haba kilat thai khubor kilakali ya ugowin raguan si la utip ne em ba ka para jong u ka sonam raguan si kalasha jamin ugowin ula jubab ngam shim la don jingmut setia ngalatip hagasngi ka babut haba ngalayo ya ka tega khubor la yo jamin ka sonam kumta gilat phai khubor kila kali yaw gowin hato ka sonam kalawan phai ne em sha indur nang ta gowin ula jubab ba ka sonam kampat wan phai shala ying bat kam dei ru banwan phai ngim kwa ba ka sonam kanwan phai sha indur ya kane ka jubab la ai da uhenmen jong ka sonam hi ugowin ula ong ba ka sonam ka deban sha pen sitom halor ki kam bakalale kumta palok ngim tip ke ka jisha ngishuya thu ya ke ka bangi yo ibat ka bangi yo snyo kumta haba ke lap thai khubor ki lakali au gowin hatu udon kti ne em ha ka jing yo jamin ya ka sonam kumta gowin ola jubab em shisha ngam don benta ha ka jamin jong ka sonam ngam don wat ka pisa ban siu yau nong ya sai ain shimen nang ta pede haba kelap thai khubor kelagale au gowin ba ka ying ka sem jong raja ka kami jong raja ka laong ba deban pristom tak ya ka sonam raja ude ban yo ya ka hok kumta phi don ayu ban ong halur kane au gowin ola jupa ba ki bahing jong raja ke deban yai sha katu kane baro kan sa pha ka sonam kan sa sha pen sitom tikna namar karai jong ka ying pisar kadang sa ting mentahi ka sonam kadang yo jamin karai jong ka ying pisar kadang sakut kumta ngakwa ban ong ya ki bahing jong raja baki deban yai sha kumta haba kilap thai kubor kilakali au henmen jong ka sonam ugowin hato phi baro phi tip ba ka sonam kan yo jamin ugowin wala jubab em setia namar ba ka sonam kala sha weng arlai sin kumta ka long ka bapla kaman pengendin ba ka sonam kala yo jamin bat parlok kadon ke ke ba sang tanat haba kilat thai kubor kilakali ya ugowin ba ngi la yo ya ka dur jong kupa jong phi ha shilong haba ka sonam kala yo jamin pikwa ban ong ayu halor kata kumta ugowin shim la ban jubab ya kane ka jinglam ler ugowin kala kem hangne kumta pikwa ban ong ayu halor kane sa comment ka jingra jong phi comment section